Hallelujah. Yaroi utrai. Ngis kem sei sien pat akan ga chan miet ngis ngongo U Blei. Budang penlai ngi kat ni ngin don akan ga yeng ke chung utrai ngin yo ban Sohthri U Blei. Ngin yo ban penkrau ban mane ban le risa ke kerteng ke chung utrai chung Jesus Christ. Bat kumcu ban sngo ban syak skor ke Ktien U Blei. Ngi priang sopai pi baro ki balapoi akan ga chan miet. Haka kerteng ke donbor tam ke chung utrai ban unong penim chung Jesus Christ. Ngi priang sobaharu kumcu epiki parlok ki parabangai ki badon nalagi chung ki yeng ki sem. Kiba pidon hakano no ga Jaka ka pio ya Sohlang hakane ga chanmit hakane ga jingkyrkhu hakane ka por ngits kem phinyo ga jingkyrkhu long lai luoj ban dorang kan apo ka jingalam ga Jong Blei bon munsim khu Jong Blei daga Ktien ga Jong trai ga phinyo sngo daga jingmane bat ga jingiaroh ngi priang so bhai phiru kumchu haka kerteng ga bathyang tam ga Jong trai jingiu Jesus Christ tegani ga por sha bangin yo ban penkentang ngi ga por borok ga barangsa ngi IT Hu Blei bon munsim khu Jong trai unyo ban khi lai luoj ne ga chanmit ngin syashkor niat dengan Ktien ga khu Jong Blei Ktien ga ba ongkom ni to berkat ya ka ba phile namar phimbishar ragam ta upriu nre na ka utrai but udon lembat phi hakata ka jingbishar namar kata te to ka jingshapti ngi utrai kan don hapi to sumar bha bat le eka namar bat utrai uplei chingi omdon ka jingbom hok lemne ka jingyo Shillong khmat lemne ka ba bam sap kumne phinle ha ka jingshapti ngi utrai da ka ba shisha bat da ka donot ka ba khoi to plain kurku khani ka por ai ba kani ka Ktien chung trai ka mi sngo ne ka chanmiet ka de yangi bangin da bishar bangin de le bha ke ka mi le ka chanmiet la ka long ha ka jingmane ha ka jingiaroh ka Ktien ka chung trai ka mi sngo kan de ka ba uplei un pen pawe la ka chung ko prom ka ban long ka jingkhya ka chung penla ya phi baro ki ban ne ka Jaka bat kum chu ki ba sngo bat ki ba snap ki ba don lyngba ki yeng ki sem tongin yeng lang khani ka por ngin tuai ngin IT hapo ka jingalam ka chung munsim khoi ka ne ka jingshkri ka brangsa try uplei ba ku pa jingi ko pa si sien ngi sngo ngi ai ngo ime try ka ne ka chanmiet ngai ngo igani ka por ka ba koridor ko try ka bungi lumlang hani ka chanmiet kum ki khon chi ko me try ki ba mila siuspa ngi de ka snam ka chumi try ngi don ko try ka ni ka Jaka tang ko wai ka daw ko bungi tip ba bungi yeng khmat chumi try hapo ka chingai e ka chumi try kat kum ka ching khot kat kum ka ching janai chumi try mem shimla tho ko try ngi ko pa menang ai ngi ka chan ko chung ko hok ka bungi yeng khmat chumi try shimti ko pa igani ka por shimti ko try nadu ka ching mane ka jingiaroh ya ka bungi wana khmat chumi ko try ka ching mane ka bungi da kan tio shi shai ka buram ka kerteng ka chumi try kabangin I ke ching khrau ko bor ke ching long play ke chome try bat ko pangin wana khmat chome try da ka do not bat ka man siam da ka ching shabar ko pa trang adwai ka Ktien ke chome ru kum chu ko pa ka ming sio ban sngo ne ka chan miet pente pen sle pen pau try ba ka Ktien chome try kan don ka bor bat ki khtiar ka ban ka khet ke chome hapo ushakri u chome try shimti ya ka por baro ka brang sa e ka wei pa ko wei ka benta ka bang sa pendep ka ne ka ching shkri ha ka ne ka chan miet ko try ba ka e ka bangile ko try ngina bishar ba ko try nginom shimburam e shede ko try ai ba ko kan David baka kerteng ke chome try kan da yo Jaka ko try naga ching im ko chingi wei pwe naga chanmit ko try barok ki khon ki chome try barok ki basngap ki basashkor barok ko try ki ba penlai ka por ka ba kodor naga chanmit ki ba ya Sohlang try lang ka online ko try nga try ba kan don ke ba kraw naga chanmit daga Ktien ko chome try bat kum chu ko pa daga jingmane bat ka jingiaroh bat haga kerteng ka ba donbor tam ko chung try chung Jesus Christ ngidem ngidwai ngidem ngi IT ka ni ka por barok brangsa mentas ki babam chukuro amen. Tapi laban syong ni kapor ngai tiga praise worship. Hallelujah. Allah kau akan juga semua. Surga berkenan dengan janmiat tinggal bertabia. Hallelujah. Hallelujah. Tinggal lah ni kapor syong dengan rong syong jingiaroh dengan walang kemat Sohthri ni kapor dengan dok no gubus ngomong ini Jyrwa. You did not wait for me. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. You did not wait for me. You did not wait for me to draw near to, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait
cry out to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. Jyrwa, lim Shimlam yanga, lim Shimlam yanga, bangan wan shami, jing snoring gelago, you Shillong Jyrwa, lim Shimlam yanga, lim Shimlam yanga, ban khot kerbaya. Venga snow yes, bloknya na venga snow, oh ya snow ya, oh ya snow na, kadin na, oh ya snow ba. Banwa, you Nongpoh kumianga. Tingin Jowai ben Sngi ni Jyrwa, tingin Jong. Lim Shillong bangan wan shami, you snoring gelago, you Shillong Blei. Shimlam yana, ban khot kerbaya, venga snow so, khot yana Jyrwa nganya snow ya, Shillong, oh nganya snow na. Try and you go. She bought a Jimmy, take it down, go dog, look over snow, you'll try. Oh, Jesus. Oh, try and go dog, look over snow, you'll get my Jimmy, try. Oh, you damn the try and go dog, look over snow. Jimmy. Oh, kia ingin memam ingin berpelat ingin terang. Oh, hidan gedang berkeraman aingo, berketing berkoch. Oh, Jesus. Oh,
keting bukut jumio tra. Iwan man mani tangi mini gejemi. Oh, penon bromutra. Jesus. Hallelujah, you blei Balang. Hallelujah, Lord mission. Hallelujah, you blei Balang. Hallelujah, oh barangin pertama. Tingin alok ke buram Sohthri ni jiwa. Ilong ubane, agin wala, dan syulaki we pertama lombako. Pertamilong bako Mim Shebang Juko Mim Shebang Juko Oh hallelujah Oh hallelujah You konang Ri-Bhoi You konang Ri-Bhoi Hallelujah Balang Isme Hallelujah Undang syuha berteng Oh hallelujah Yang pertalang kawe Nonglam Oh milong ubane Undang syuha kiwe Undang syuha kiwe Pertama lombako Pertama lombako Mim Shebang Juko Mim Shebang Juko Tingin lang ninyo yang nang ninyo po Menyolot ko buro Menyolot kaburo Tingin penan buram lang yung tra Kajing bentang Missing shot she juna Missing shot she juna Oh hakaburo Hakaburo Oh milong bade Oh milong bade Om nan shun kiwe Om nan shun kiwe Pertama lombako Pertama lombako Oh Mim Shebang Juko Menyolot kabura Menyolot kabura Oh kajing penan bura Kajing penan Missing shot you juna Missing shot you juna Oh Hakabura Tingin perkara ni gusto na bejang inola Bakut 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 Tingin kintiyo gusto bejang inola bakut Oh bakut lo With a singing pertala Baku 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 Oh Baku lo Obrolan sing it on Baku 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 Baku
dan syundaki Pertami lombaku Pertami lombaku Mim Shemphang juga Mim Shemphang juga Menyolut keburang Menyolut keburang Kajing penan burang Kajing penan burang Mesin syarshi jirang Mesin syarshi jirang Oh hakaburang Hakaburang Oh Jyrwa Baku Baku lo Oh Jyrwa Baku Sukanya lagi di Sohthri Nonglam menyo kebura menyo lekabu Oh kajing penan bura kajing penan bura Mesin syarshi jira Mesin syarshi jira Alang na jingkap tiga berjam yotra. Tingin ay jingkap tiga berkamjam. Haleluya. Impertalang haleluya. Tingin lang ni jingmane jinggiaroh shisha yotra ni jingmane. Inwana ni Jowai. Jingkyrkhu. Tingin tap jam ni tiga Balang Jyrwa Jingkyrkhu Blei kasih jingiaroh bukan rongan Mesin Jong akan bisa jingmane Jong kiba pelang Shillong kiba pelang Shillong kiba pelang Jyrwa Jingkyrkhu Blei kasih Jingkyrkhu Blei kasih jingiaroh bukan rongan Mesin Jong akan bisa jingmane Jong kiba pelang Tingin pertalang besar kebeja Shillong kiba pelang Shillong kiba pelang Jingiaroh you try like a ski, and you try like a ski. Jingiaroh bukan rongan, warna hidup nanti jingiasyllok, memberikan semitra jingmane. Ingin bertala, jingmane, oh jingmane.
jingiaroh you thrive. Say jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Jingiaroh you thrive. Jyrwa bermusra, jingkyrkhu you thrive, jingkyrkhu you thrive. Jingiaroh you bukan dongan, sinjang hangne bisa, izinnya Jong kilong kiba pelan. Tinggi berkala, kilong kiba pelan, kilong kiba pelan. Jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Jingiaroh you thrive like a Sngi, jingiaroh you thrive like a Sngi. Jingiaroh you bukan dongan, wat lagi dongan di jingiaroh, menwekan Shemphang di mana. Jyrwa jingmane, oh jingmane. Jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Jingiaroh you thrive. Say sing it on, jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Singing while you're on me, when you're on me up and ring out, and Bynta Jingiasyllok, when you're on me up and ring out, oh and Bynta, Bynta, Bynta. Jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. I'm gonna sing of the jungle for Kaba, jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive. Sing it from now on, sing it on. You know you can ring it, you know me you can ring it. Or you can sing a bit of sing it from now, you can sing crow, you can try, you can sing it. Oh, Bynta. Oh, sing it on. You know me you can ring it. Bynta Jingiasyllok, oh and on me up and ring out, oh and Bynta, Bynta, oh and on me up and ring out, oh and Bynta Jingiasyllok, oh and on me up and ring out, oh and Bynta, Bynta, oh and Bynta. Jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive, jingiaroh you thrive, oh, you thrive. And I was in Captain of the Sohthri. Hallelujah. Oh, we praise your name. Oh, to one you and when you're all in there, to one you generous. Take man right when you're all you're trying to get me. Singing away, getting right in your part.
tháp ra. Ingin Jyrwa lang yung Ktien U Blei ni Jen. Ingin walang Ktien U Blei. Kaba kram kaba day banyaroh. Kaba kram kaba day banyo. Kaba kram kaba day banyo. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Ktien U Jesus. Tingin right come jump. Ktien U Blei. Ktien U Blei kaba day banyaroh. Ktien U Blei kaba day banyo. Ktien U Blei kaba day banyo. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Ktien U Jesus. Oh, see singing why but it was not. Ktien U Blei. Ktien U Blei kaba day banyaroh. Ktien U Blei kaba day banyo. Ktien U Blei kaba day banyo. Dum tak kawe. Dum tak kawe. You know like dum tak kawe. Dum tak kawe. Ktien U Jesus. I think in top jamming digi jing. Angin wala Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Long Jaka Abrola Kakut basket Amiga share Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Nongpoh Nongpoh Nong suspa Ktien U Blei. Ktien U Blei kaba day banyaroh. Ktien U Blei kaba day banyo. Ktien U Blei kaba day banyo. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Say Dum tak kawe. Ktien U Jesus. Angin tak jamming digi jing. Ingin wala Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Long Jaka Amiga share Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Nongpoh Nong suspa Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Skin kiskin Utrai kitrai Tungin Jyrwa biar Ktien U Blei. Ktien U Blei kaba day banyaroh. Ktien U Blei kaba day banyo. Ktien U Blei kaba day banyo. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Dum tak kawe. Say Dum tak kawe. Ktien U Jesus. Angin pertalang hallelujah. Ktien U Jesus. Long Jaka Kakut basket. Kakut basket Amiga share Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Nongpoh Nong suspa Ktien U Jesus. Ktien U Jesus. Skin kiskin Utrai kitrai Tungin Jyrwa. Dengan tak jamming digi jing. Ingin wala. Oh hallelujah. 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 Shamitra. Ada kejing kemengen wala. Ada kejing ruangin olah. Hallelujah. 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 Shamitra. Berulang hallelujah. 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 Shamitra. Jingiaroh.
nghìn ai ngô nghìn bật khóc cái tình trong mê nghìn bật ta nghìn vì sao nghìn kinh thiên cái tình trong mê nghìn như rô nghìn ai ngô nghìn bật khóc cái tình trong mê nghìn bật ta nghìn vì sao nghìn kinh thiên cái tình trong mê nghìn ông bảo hallelujah hallelujah Tingin Rai come down Ginai kaburam Sohthri Oh hallelujah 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 Oh hallelujah Shemphang hallelujah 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 Shemphang and all don't talk away don't talk away don't talk away don't talk away say don't talk away continue Jesus praise hallelujah oh continue continue Shemphang Lord, we worship you. Oh, trying you one man, you're all from me, try. Oh, you quite one can tear a good thing, Johnny. Jesus, I beg a good thing, Jimmy, try and can tear. Oh, good thing, Jimmy, trying along a Jaka. Good thing, Jimmy, trying along a Kynduh. Oh, Jesus. Bala banyeng kaman kabu runjong me Sim kisim utrai kitrai iwa Tulit unpla kuksir kinda bermane dan bala banyeng Angin wai biang uwe balak banyeng akma kebu ronjongnya Yusim kisim utrai kitrai iwan banmanye Telit unpla siu kinda banmanye Bala banye Hakma kakerte Irwalan kerteng jome Kamba krauta Kerteng jome Donbor ta Diengdoh data pura kerteng bakrau kerteng bakrau uji sukwes kis imat jing sensha barok kinha bandekro jat ben Rieh Jat ben Rieh barok kiibu from Jong Oh telit unpla
Uthalik Lakopsi Kynduh Bermain Oh kemaka kerteng Kemaka kerteng Sing om dan balapan ya Om dan balapan ya Oh kemaka kerteng Kemaka kerteng Kerteng jome Kerteng jome Kebak rata Kerteng jome Kerteng jome Badan bota Kerteng jome Kerteng jome Dada puro Kerteng bokram Kerteng bangla Puji sukres Yang pertalang om dan balapan ye Om dan balapan ye Oh Berkata kerteng Chasing om dan balapan ye Oh Berkata kerteng Kerteng jome Kerteng jome Oh Kebak rata Kerteng jome Bota Kerteng jome Kerteng jome Dapura Kerteng bakla Jesus Kerteng jome Kerteng jome Kebak rata Kerteng jome Badan bota Oh kerteng jome Dabda burung Kerteng bakla Uji sukre Oh Oh Tinggi langit manilang yutraan ni kapal Langit dan crown unit Om dan negawai pat ke kerteng yutraan Jesus Lagi ke kerteng jome Tingin iya gaban mani yutraan ni gejame Tingin pen kralang yutraan Impen ira dia tingin pen kral yutraan ni gapa Oh Jesus Oh sedang ban mani lang yutraan ni gejame
bakun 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 oh bakun utran milong bade milong bade om dan show lagi bertamilong bako bertamilong bako oh mim shabam juko oh men yolot kabura men yolot kamu kajing penangura missing shashi juna missing shashi juna oh hakabura oh the going to sun milong bade milong bertamilong bako oh gipem dalam me shabam juko oh men yolot kabura men yolot kabura oh kajing penangura missing shashi juna missing shashi oh hakabura oh ginra kiki singing along bakut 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 obrora oh bakut oh bakut bertamilong bako oh mim shabam juko oh men yolot kabura men yolot kabura oh kajing penangura listen shashi juna oh hakabura oh tingin beteng man mani utrai ni gapo oh Jesus oh tingin langin rong sige jingmane ga bashisha Ginai Sohthri ga bahani jani oh ginai Sohthri ga bamit ga do no jingi tingin penjam ni ga soy ga jingi ni ga pangin mani oh ngin mani uskim kisim ngin mani tingin mani lang yu try kitra oh melang ko ga try Jesus
inget utrai melong U Blei. Oh, melong U Blei jogi Kaba. Oh, melong U Blei utrai. Oh, bapelong nanti agarikla. Oh, inget utrai inget tanhamil. Jesus. Miliki Kaba Hangne Ngan yo jingpenkia Trai ngange Dang shi sinta Ngange Tingin wala ni Jyrwa besar ni nama. Trai hangne miliki Kaba. Trai hangne ngan yo jingpenkia. Trai hangne tang shi sinta. Hangne baong ka Balang. Ringin buat ang sisingin ang trai hangne miliki Kaba. Trai hangne ngan yo jingpenkia. Trai hangne tang shi sinta. Oh, hangne baong ka. Angin walang bipinlong nanti bipinlong lenti. Hakarikna bakiwa hakarikan ja hakarikinja milakre tikalalo nilahuko kaniskan try again Lutang hangne Jyrwa Bynta trying again miliki Kaba trying again when you're jingpenkia trying again tang shi sinta. Oh, hangne baong ka Balang. Jyrwa Bynta trying again miliki Kaba trying again when you're jingpenkia. Trying again tang shi sinta. Oh, hangne baong ka. Orang bipinlong lenti hakarikna bakiwa hakarikinja. Oh, milakre tikalalo nilahuko kaniskan
lenti hakarikna oh bakiwa hakarikenja oh milakren dikala milahuko kanisken trying again Hallelujah. Ngin roi ben ngi chik roi si bara sin. Ban ga yo snow yo ga sul ga jong men sim jong play ngi ga par. Ngam tip na ngi ga daw ga dan ka ba luet support jong ga spirit ga jong. Yo dan playing jong fi ngi ga par pi do jingmane na playing ga Shemphang. Yo dan playing jong fi ngi ga par fi dan playing ga Jaka ga ba. Nga kwa fin knela ga Ktien U Blei ngi ga par. Na vidan hospital. Na vidan yeng, na vidan hangne jingseng, na vidan no. Balai pim ruai ni ga Jyrwa knela ga Ktien nga kwa Jingiasyllok fi. But kta hidala di ya ga jankup ga jong try. Da ga jingat na ga Sngi pin yo igan jage ga kraw. Ngam te balai ga luet kamen sim jonga. Ngam la sha bangan shangang to. Ngayo snow had nadu mene. But kam ta ma ga pa ruai ni ga Jyrwa nga snow to men sim jong play. Udan malek ke eke ba kraw ya no ni ga par. Sura eke Ktien nga kwa I wala men yalam yang ni ga Jingduwai na do snang. Dengin lang ngin ruai ngin rai ke Ktien ngen eke ni ga par. Hallelujah. Nginom tat ngin ruai shi par. Hallelujah. Yes, Lord. Yo try yo ga chan kup ga jo. Yo ga jingam snam ga jo. Yo do kan no play with crowd. Ubaman mangin kya, ubaman mangin light. Ubakwa manegi kamba yung sam. Ubala manegi kamba yung Sohthri. Trying a young now play the donon kabaluan ko pa. Tibya no play in break ko pa donon kabaluan. Trying again. Holy Spirit. Mileki kamba Holy Spirit. Hangne Ngam kwa ingin do, ngam kwa ingin chingle brio. Remember ingin yung spirit. Trying again. Dan berdua lahat try dan mencari apa play. Dan menanag jaga kabam dan lahat. I see you. Dan ko pagi kynduh. Holy Spirit. Yes, Lord. Yes, Lord. Hakarikna Yes. bakiwa hakarikinja milakren dikalalo milahuko kanisken trying again oh trying again lutang Nervous namin right. Shaka banana city. Pigi bedan hospital lagi ni gapa. Pigi bedan hospital. Fidan apa Jaintia bangga ni gapa aye. Knela ke Ktien ni gapa show Jesus. Kan bangin ang ruah kan ke presence ke Jong play kan ke jing pensle Jong jing. Oh yes. Yes Lord, yes Lord. Kedan ke Balang special lagi ni ke por Nongpoh. Nongpoh udah no mensiam jong ke jing pen kia mana gusto. Hallelujah. Trying again. You've been lonely. Hakarikna
Bakiwa Hakarikinja Dan ka magkudlat Dan ka magkudlat Yan yung play na kamba Dikalalo Milahuko Kaneska Utray ngangin Lutang hangin Ini ko ay jingtam ganyan Jingduwai Nakwafin kinaya lagukti Jingduwai Ini ko por Jingduwai Utray ini ko por play di ko umat Jingduwai Ngam tip yan o pa play Madan manle ke kamba Ray ke day baro ko pagi madan play ke jingduwai jingirman Try ini ko por ke magadang dan ke jingpet sled Try na mamepelawet yung donor Tsaka ngamlayay lahat ko try Nagi uman nga try Manega ka ba Weng try Weng nga play Tsong nga try Weng try Ibriw mala chaniyam Weng try Nga chingpa Weng Donna playing chunky Ibaday maniyap ko try Knelling a kniman Holy Spirit Try a play Jamala Shania Knell to try like a kniman Come by and on Laying a miracle, trying of a kimba ïohi. Shakabalama, Sikabalama Sunday. Yurubakalama, Sakabalama. Try a plane, I see you, men there like a key. Na CCU, try a plane. Naging jingia pumpkin yang jai ko try Jingia naging ski play Dan lindy ko pagari cloud Dan giwa magarigan jai try Oh yes Lord Yes Lord Staman right Oh yes Staman right She pouring in right You don't let the omlet come in wrong Chigga Try mem you humbo you can don't ski am la Oh yes Holy Spirit Oh yes Lord Yes Lord Sa Jizena do was nangin Rieh Ngayon nga magiging sim dan bayo nga ching polite ka ba crowd Play ko tayo fi yo man nga ching panim nga ching polite Play ko fi fin pai show play man nga ski dan nga ba crowd Yes Lord Trying again Dan shisinka Trying again Shemphang play down and get Jaka Kimaugi yang niam day the jing let rukom day the jing pen keep real Come day the jingiaroh Jong and see him don't play Oh yes Holy Spirit Gabaro if you done a young set done a hospital Take a ski done get a crown or play Holy Spirit
Ni pelong linti, ni pelong linti, Hakarikna Bakiwa Hakarikna Milagran Dikala Milahukum Kaniskan trying again, oh trying again, oh again, look down again. Me pelang lenti. Ngaji ketang lagi sikit. Me pelang lenti. Hallelujah. Hakarikna Bakiwa Hakarikanja, Hakarikna oh milagran, Dikala Ayah dia milahukot, Dia juga nama Milagran. it's can trying again, oh trying again, Oh, again, look down again, oh, me pelang lenti. living lonely, Hakarikna. Waduh jingmane. bakiwa, Yes, Lord. Wali do jingmane mano. kerikin, Kita ni Jisu. Ulang lenti ini. milagran, Oh yes. Hallelujah. dikala, Kat bau mensim dong Ri-Bhoi ke ni. milahukot, Oh yes, Lord. Yes. Scan me pelong lenti, me pelong lenti, Hakarikna Bakiwa Hakarikna Milagran dikala, Milahukot Kaniskan trying again, trying again, look down again, trying again, oh again, look down again, oh you know me, I'm trying again, oh trying again, oh again, look down oh hallelujah. Ayan alang yung jingkyrkhu ting bajam yung jingiaroh Jowai. Trying is sngo, trying yung sngo yung jingiaroh jam yung brinjin. Trying get shisha, trying belong Nongpoh jam. Trying yung man I look shimmy yung bro. I look shimmy yung jingiaroh. Kyrkhu yung Jong Jesus. Amen. Jingkyrkhu yung fifilapan siya. Hallelujah. Yaroi try. Ni sngongo yu blei kat bangi nang mani ban yaro ban yeng khmat ka buram ka chung try. Yo sngo ye ka jingialambat ka jingdon kat chung mensim kho chu blei. Ni scam phi oma de ka jingkyrkhu ka ne ka por, da ka jingmane ka jingiaroh. Bar ni ka por ngin poi shi ka wei Bynta ka bangin yo ban lum ka jingengu. De ka ne ka por ng sngoba ban khot iba. Di sang pleng in Jowai in pen kantang ye ka jingengu bat kum chu in Jowai ye ka Ktien ka chung try ka bang snyo sngo ne ka chan mien. Tahu ni Jowai.
Kopa ablay jong awan hakmat jume de kekerteng ke donbor ke jong Yesus Kristus. Ngis ngongu kan kopa kan de kapor medan ringkat bat ngi ken try habang idang bane ngidang yaro ya kekerteng ke bakrau ke jong me. Ngiyang hang de try de ke jing IST ke jong me try. Ngiyang hang de ke jing tap ke senam ke jong me try. Ngis ngongu palat ken try ya ke jing betslek ke bakedon hani ke Jaka ke Bynta ken try ablay. Ni duai ro ken try ablay ya kini ki jing ai ki bagi khun ki jong me ken sa ai ni pen ken tang i kini ki jing ai try ka kerteng ke jong Yesus Kristus try ablay ni duai ru ya ka ktien ke jong me try ka ni ka por try men ai ya ka ktien ke jing shisha ken try ka gospel jong ke jing pen em ke jong me try ablay ni duai shisha ken try ni nget ken try ushakri jong me ulapen kre ken try men jubab u thle jong u try ablay ida ngongu ken try ablay ba mejo ai man la kapor ha kan ke Jaka ken try ya ka ktien ke jing shisha ya ka ktien ke jing pen em try kum ba me ong ken try ki ktien ki jonga ki long ke jing em bat ke met sem ni ngongu palat ya me try ha kan ke kapor try ni chu ai lut shme ke buram ke jingo ai lut shme ke buram ke jingo try ha ka kerteng ke jing Yesus Kristus ni duai amen amen. Try ngange nile ki kamba. Try ngange nganyo ji penkya. Try ngange tang shi sin ta. Ngange ba om dan ka Balang. Try ngange nile ki kamba. Try ngange nganyo ji penkya. Try ngange tang shi sin ta. Ngange ba om dan ka Balang. Mi pin long linti ha karikla bakiwa ha karikinja melakret dikalalo milahukum kanisken try again oh again letang again mipenong linti mipenong linti hakarikla bakiwa hakarikinja melakret dikalalo milahuko kanisken. Try again, try again. Letang angin. Tiene que por kan ka chan miet si sien pat inyo sngono kan ka por ka ktien ka jong trai tingis Ktien U Blei udon kan ka chan miet ka ktien ka jong u lemo ushakri jong trai tiene ka por sngoban khot be chikmat iba Shemphang Jyrwa in ai ka ktien jong trai tikat be dang wan kum ka dak ka bangi burom ka ktien U Blei in ai ka ching thap ti shu trai
to sai sen pat ngai Sngi U Blei bang yo ban yeng biang ni ga Jaka bangan sa mi ga Ktien U Blei ngai khu Blei fi bar khoi ki bawan ni Jaka ki badon chin sipo shabar ba Jyrong kumju ngai U Blei kyrkhu fi ga ni Ktien U Blei ka badon ga do no jonga ngai khu Blei ti ba pet na yero ning ba ka online stream ngai U Blei kyrkhu fi fin cha skor ga Ktien U Blei ka ba U Blei bu ga do no jonga te hang ni ga por ga don ga Ktien U Blei ka ba nadu shua bangan sedang man bang ayo ikini program ngalak perkhat ngong try ke ingan keren namar ba man ka Sngi hingi keren ik Ktien U Blei bat ngadwai khmat U Blei ngong try ai ka khubor ka badai nam ta kini ke Sngi bat nga ai ngo U Blei ai ka Ktien ha do no jonga bat shua bangan le ban keren ik Ktien U Blei to sei sen pat ngele pendem ka Jingduwai try ngawan khmat jame try kini ko por ablei de do no besngoret ablei ngayang ni try de ka jingkyrkhu try ngayang khmat jame try ngada nget ablei try begini ka Ktien ka ba me bu do no jonga try ka long ka jingkyrkhu ka im jonga ka yeng sem try nget ka long jingkyrkhu ngi boro bawan try nget wei pui buan ni ka Jaka ablei men kyrkhu le ma ka Ktien ka jame try ka ba me ai ka do no jonga try nga IT kini ko por bar khoi ha ka jingdoh ka jame try u men sim ko jame try nya le men bu ki Ktien ka shintor jonga try ya ka bangan keren ablei menyalam try ngada IT try kini ko por khoi jingdor ga jeme ka brom jingonga ai lut cheme try kini ko por hakte jo chisu vanasren amen amen ngadon ka Ktien U Blei pedang jo fi kini ko por fi kini ka Ktien U Blei shua bangan keren ngan fi kedai ka ba hak jim ga jonga hak jingiat lenti ga jonga nga pelong ga jim jonga khamtam ha kini Sngi nga penlet cái jing jonga cái jing ya lenti tang ha kani ka nongrim jo ka Ktien U Blei bat nga nget ba kani ka Ktien U Blei bangan kren ha pedeng jo fi kani por kalong ka jingkyrkhu ka jim ka jo fi kalong ka jingkyrkhu ka yeng sam ha kilenti bar khot ba fiat ka shong tang hangne ka ba jiskures ukran ngap ngan puliano na ka Ktien U Blei ngan let no Mathias kalonong ba henriu to ngan pulia ka ongum ni tu sumar ban omle ya ka ba bha khmat ki briu khanang ban gin khmi ifi limda kumta fim dondong khmat kupa jong fi wa beneng namar kata haba mele ki jing ai isnei wat put ron sing hashwa jong me kumbale ki nong arsap ek sinekok ba ki linti snong ba ki yo buram na ki brio shishang ong afi ki la yo ela kanong henrei me haba me le ka jing ai isnei wat ai ba ka kti ga diang jong me kan tep ya ka ai ba ka kti ka mon jong me ba ka ta ka jing isnei jong me kan yo long ha bari but ukpa jong me bo yo I ka bari un ainong ka ba pau ka ba san kong haba me duai ru wat long kum ki nong arsam na ba ki iet ban yang kerpat ik sinekok bat ki dong kilat ba ki nyo pen pau ha ki briu shishang ong api ki la yo ela kanong henrei me haba me duai tu le rong shek pulet haba me khang e jing khang tu kerpat ukpa jong me bari toi pen bo lang ong te ukpa jong me uba yo I ha ka bari un ainong hagaba pau kani ka Ktien kadi ka bu Jesu Kristus Ukran mas ya buat ya kani ka Ktien Ukran Asien baru penkot ya kani wong kani ka dekot baningkong na kani ka Mathias Shillong banri wong sumar ba finomle ke ba mut check ba ya ka ige ka ji em jofi bat na pedang kini ki ba Jesu Kristus Ukran ha kani ka por upenkot da kani ka Ktien Ukran Shemphang ka ba ais nei bat ha ka ba kot wong ini Ktien ukpa jong me ubayo I ha ka ba re un ainong bet hakaba pau bat naladam nang ta Ukran Shemphang ka Jingduwai wong khangi ka jingkhang bat ukpa jong me ubayo I hakaba re un ainong bet hakaba pau bat habang asyong perkhat ya kini ka Ktien ka jong Blei ngai fi ngi em ha kini Sngi nga Ukran ba barak hot ngi akwa pau barak hot ya bu Facebook WhatsApp mangade wei ngasong tenat ban bu WhatsApp ban peni le dia ba ki ai ki jinglet chini satai bar khot ya le kamta ne ya tho na khawai ne ya le bam ne bar khot ya pen paulun balai ba ki brio ki nyo pet ba ngile chata le kata bat ngakwa ban peni fi u Jesu Kristus Ukran shai kani u ong ukpa jong me u ba yo I ha ka bari un ainong ba ha ba pau pitiap hadu menta u Blei umlong interest ya ka ba pau ulong interest tang ka bari ngi ko aman pau u Blei ru ko apen pau tang ba kum no file ha ka bari ka ji em jo fi na ka tang daw ka jing em ka jong fi ha bang asyong perkhat ne nga sngongo ya ka jing don ka jong Blei kat menginang ruai mi ro ngong try kum no me penyang ya ka ji em ka jonga bangala ban yang hadu mentaru nga syajong ki perlok ngam dai bala ban yang ni Jaka
Man kapur pastor siong. Shemphang da pikiran long jai. Namar balai bang astet pelan ngam saudai ban kiran. Namar bang teng long nervous. Bat ya kata barakon kabang persiang kadai tang hakbari ngan TV. Bangalak banyang. Dang mana kini isngi TV nga Shong ha office tu. Dan wi perlok boong yang kumnu ba Shemphang pi poi si kini jing Shakri Blei kumnu pi IT kumnu bena. Ngong ngala Shakri U Blei la Islam, ngala lek jeseng la Islam, ha ke jingiat lenti ke jonga ke babun, dan ki por bang hiar dan bang kieu dan ke por nga Shakri dan ke por ngam Shakri. Henry tang ke wai nga Syam kini ke wai nga TV. Habang perkat kini ke Ktien ke Jong Blei. Ukpa jong me ubayo ke bari un ainong bai ke bapau. Pitem ngam dai bang syuyang hakni ke Jaka bang syuyang syukran bet Shillong bet kumdian TV. Kini ke grace kami hakni ke Jaka ngam try ke Shillong bet kumtu. Amen. Pastor Jong daki house nam ublai la dep keren yang i. Bahkan mi kini ke jing Shakri. But dia kata kam syuja kumtu la dam dai badan ke bari. Dai badan ke bari ke sapau mentah. Nak kata dah ngaku aban ong ye firu. PM hakni fiat yang ni fi ngi Shakri ublai ngani tu pi nga keren chai long interest ye ke bapau. Nado ke basdang hi ublai long interest bet tangi ke bari. Pet filong gumno pet lingkot pi Jyrong pet filong gumno tip. Tang bau pet ke bari jo fi ke long gumno. Bat bang asyong perkat kini ke Ktien ke Jong Blei bang yang man keren ke Ktien Jong Blei. Ngajukan mawi ki por ki bang jetu man ke por. Haki senam ki bang adang kena kumbah nyau senam pras senam. Kendai senam ngumtu. Ihman jing pastor pi Diengdoh jalam yang ngimin syua. Ngideng ngidek jeseng kena. Ialam stai seklau la meling ti fi ha ka tu por dang kenja ba. Dan ke por isyong tu ila letno dan ke por ipa yang ngi syong ngi duai Pulia Bible sanru kentangan TV mengaih men kita balik lang dan kita perlok balik lang. Bat hang tu bopor bang pulia ngam tiap ya kai ngapuleru. Shu pulia. Tang ba ukpa ubayo ka bari wai nong ba ka bapau. Ki briu ki la man klat ublai tu yo Nak tak daw TV kam ju dai ka bashimiet kam dai ka bashisngi kam dai ka basngi kam dai ka bashisnam TV. Hendrai tang kani ka ba ublai yo be ka bari. Nga snow tenat kata-kata ha ke JM ke jonga banga ublai pelong ke JM jonga kumni banga long fi dai ba dan bari bat ha banga keren Shemphang ke bari ngan fi nga speni kendiak ngan speni sedia ni ke Ktien Jong Blei kumnu ki bri ke badan ha ke Jaka bari henrei ha banga syong ni nga perkan nga snow buram kata-kata nga ong itu perlok ngo ngalong kumni nga Shakri U Blei mdadai ke bamenta bat nga bang snow buram wat la dai imei nga juong ila let nya on ke pertai henrei dai ma i bayang nam ta ke JM jonga ti fi Ri-Bhoi ijau umat man kepor haduk isngi syua bin lej kat noi wat ya khmat Jong Blei tang bangin Ri-Bhoi yang ki khun bat aingo U Blei jan barhot ngi Shakri U Blei naduk ki persa jonga ki keren ke Ktien ke Jong Blei ngi tv ngasngo buram balai ngan mar bau Blei u yo i ke bari ke jong imei fitiap la dau Blei u i ke bari ke jong fi ula be ben peniang namar ngan ye tu fi hak jinglong ke jong i kum ki briu hi kadon be ke tu jinglong ke bangilong kum tu mengilong ngimla ban pretend mana kini isngi ti fi ngadang Shillong chtai Shillong branch bat ngala thmu lupa ke donut bangan dalet ngan maintain ke jedai ke khamta ke jedai bi briu naman ngadang let ban join ke branch bathamai bat hapdeng kita ke jinglet ngan ti fi nga let tu naduk basdang hi nga trei bha nga persyang man lek bha kam ngalong polite ki briu tingi dei ki briu bakhor hi ndalong polite ru dan hi tu jinglong Ti hakum kita kapur kat bala i lek bah ki briu keren bah tang hakan dia hendak sengi kapur ma syong tu por be tho ibat daker henti kiwan ki perlok junga ki diga officer ki syongka banga ki ngi so tenat bah na do ba piwan ma fi te ba Shemphang ki briu ki tenat bah ki tho khana bah i fi ki ro ki ong la so bang na do bi la lek ti wei men chuang la so benut bi do menta fi wan fi ka Ktien ka thlet pi bes bah ki briu ki la so tenat biang kala hiang ka khmut naman ngisa hi ki briu de ro so bang Bat ya kata ruang atrai orang aingu Blei nama de ai jong me banga pelak ban keren bahai ki briu ngak sukhan kendiak la subang tre biang tang kendiak sngi ngan fi ifuni parakan si jonga yong Shemphang fi syong hakas ngohot ki wan ki perlok jonga ki ong tu ba badai ni ba ngas ngole ran namar Blei mdede badai ni kata tang am da sung thu ta dai ni pelak kan undur Henry ngan fi nama rapor kiwan ngapor ngabun kam kumtu ngakami yo man keren bahai fi ngapas ko Jaka imat kata kom keren ke jonga ke jingmlian hi ngilong Ktien kumtu ngong lek chatai imat naitai jing keren be khendiat bapli ki ong ibadai ni ba nak kata dawan fi ki jinglong jongi ka paulut
Nai pretend bisyong ni nai le blai. Pen sa pau lo blai pen pau. Nama ka Ktien ka jong blai ko. Ukpa jong me bo yo I bari pen pau. Dei bo pen pau blai. Brio pen pau bo blai ni sngi. Nak ta daw bang asyong ngapet ha ye ngapet TV ngapet YouTube ngapet gi nong keren keleng Jaka ngapet gi skandal bar khoj bang I ngatiap tra barok khoj ka dai baka bari jong ki ka kambiang ka tu ka pau. Nak ta daw ka ni ka Ktien ka jong blai ngai TV ngasyong ngapusan ni ka ni Ktien jong blai ngong try nga da syap tieng bang perkhat ka ni Ktien jong blai. Namaria ka ai ka bang ile ka bari u blai pen pau lun. Un pen pau lung ba jong no ru. Tang ba on pen pau. Nak ta daw ka ni ka Ktien ngai fi nga kren ni ki kon nga kren ni dia simet ning kong nga pen bet bahai la dia ka ni. Bah ka bari hi nga numle ka nuru bam dai im jang. Kat ba nga la ho nga mong nga biang lun. Ndai la kum num nu ha ka bari hi nga kwa ban pen bet ya ka im ka jong aba man ka sngi. Namar ha ka wi ka sngi da nga shule hok na ngam le hok na nga le kum num nuru phila ba nong ba Shemphang ba best ni bam best ka wi sngi kan pau bet. Namar balai dai bi ki break pen pau. U Jesu Kristi u keren chai. Wang ukpa jong me u bayu I habari un ai nong ba ka pau. Kani ka jaseng ki bangi temu ban pelong an TV. Ngai u blen pen pau ke bar khan. Ngele Jowai sibun ngai ngele Jowai ngam dala ba ban be ki Jingduwai. Namar ngadon sibun ki jemare. Hnai ngani tu ifi ngai ba kani jaseng ngadon ke ba kraw ke empat ba kraw. Mene ngadang let bi perlok ngele stai samadan ngan onga kani Jaka ngan TV ula bu stai stang kat tu. Hnai ha ka ïohi ki jonga ngan TV. Ngonga tong ni pen he kendian. Namar balai la da ka long tak ne u briun wan da ki pau jar. Namar balai ngai ïohi ba ka Jingduwai ka jor kani Jaka ngan TV. Ngai u blen pendap da ki pau jar. Ngas tonat iti perlok ba pli. Im dei ba kereng tin. Ngong briun wan ni ba si pau jar. Yom dei si pau jar kin wan da ki pau jar. Ngas ngo buram U Blei en TV. Nak ta daw en TV. Kata kan si Paulo da kam don ka bari. Kani ka Ktien ka bu Jesu Kristus wang. Ukpa jong me u ba ïohi ha ka bari un ai nong ba pa. Ni em ha gini sngi nga kwa abanong. Ha ka jede hi sem ha ka kam ka jam ha ka nu Bynta. Nga kwa abanong ifi su pen biang tang ka bari. Ngi ju puli to ka sam khandai phoi ngi ju tem nganum puli. Ketua sam kandai puai baru kau ya thok akali ya thok ngamtip kita puli ni kam puli sia thok akali itu. Ban ngamtip ka trikam na kam trikam eki. Ngi jutip bahai ketua sam ka keren Shemphang ka jeda ka keren Shemphang ka Jingiasyllok ka keren sibun ki gai berkhot. Shemphang ka jingiaroh Shemphang barung bami ka keren lut. Hendai berkhot ketua sam ka ong bet uta ubasyong ha ka Jaka bari. Ngi em gini sngi la ngimdon ka Jaka ka bari mbiang ka basyabar fi. Pemtip ka igi banja gini sngi. Pinyak tang ni tu ngi brio ki hikai yang agini sngi ki omba Shemphang pikwa ban Islam bam sena bedam nai bam sena bedam. Penyap ben ni tvi pembiang Jaka bari fin kelon utu boleh ke step ngakan mau ngai pulio ko khubor ngai YouTube boleh ke step mari ke step balai bau ni Islam syatra ka kali uyap ngambenye ke jinglek ke step ngambenye kita ke jing bam tvi tang ba ka syong ka bari da biang hi bari ka pa ka biang bet. Nak kata dah orang kuat abang orang ifir kene por. Piwan nang ni kerja. Penbet tang beri nanti ifir. Penbet tang beri. Namar U Blei wang ukpa jong me U ïohi beri un ai nong beri pau. Pitiap iki kon kiti ke yeng asam yala de simet ngamla ban le yai. Tang ka wei nanti ifir. Kat bangala ngai le ban rung besi Jaka beri. Namar ngatip de tang ha ke Jaka beri ke dong ka safe side ke jing im jonga. Ya ka yeng asam jonga ya ka family chanu bikilat hangnul bikidon chanu bikilat ngamtip nanti ifir. Syabana ka khmat jonga ngamla ban i. Ngai itu sngi hang tai Anthony sngi TV ngakum duai kum tu ngapet yu khon yu le kai na man ngapoi kham kloi kum tu ngai don wi khna barak duai dieng na khman udon banep ngai yu mare ube yu khon jonga ngakum berkhat ngong le tai khna ge be mare sibun ngai la da la yu khon jonga la su mare blain kum tu kala ban terai ti brio TV tamba U Blei de babha TV u control ke ibar khoin amen nak sak daw ngakwa ban ong ifiro kene por piwan kene Jaka TV ngi em gini gisngi dan Jaka syu nakanu ko area ha gi em jungi kadai tang ke Jaka bari balla da fipin biang bari U Blei wong kupa jong me ïohi bari un ai nong ha bapa amen tongan pen i fi wei Bynta fi na Ktien ge jong Blei ngi fi ngayo jingkyrkhu ka ta nu brio ge jong Blei no David fi jutip ye gani ge jingiaroh fi bat bang syong ngapuli ge ni Ktien ge jong Blei bat ngasotanat ye ge jinglong ge jong Blei ngan syong hangne Counselling ngan fi kani ge Jinglong ge jong Blei ngan fi habang perkhat yu David
ba ngijutip igini jingjia fin de pulia ne baningkong Samuel kalau nong bakhan riu pi jutip igini jingjia rei syak ngan kren pedang jafi kene por ke ai bau blei bu do no jonga kani kan ai men siem ya ke im jafi bar khot bawan kene jaka kan kala ai men siem ya ke im ke jonga fi bat kani kan pelong fi fila ban yang man Shakri Bahai U Blei ha ke im jafi ha pedang ke ai ba fi ya lenti ke im jafi sengap ngan pulia gini Ktien U Blei first kani melingkong Samuel kalau nong bakhan riu kad khot ka bakhan riu ter ke ba u Samuel u let ban jit sim sengap Ktien U Blei ko om dia ti habaki lawan ula khmi kenyu eliap ba ulong shisha tau bala sle jong utrai u don khmat jong u henry utrai u long hau Samuel wat khmi ye ka khmat jong u limni ye ka jingjrong ka renyang jong u namar ngala kentat ye u toy pen bu long namar U Blei ju khmi kum khmi u briu naba u briu u yo i tang ka bashabar Henry utrai ïohi ya ka do nut pitiap ba ngasyong perkhat ke ni Ktien ke Jong Blei hakapor ka Samuel ngan fi uni Samuel ude nong itu lupa ngijutip ke ni jingjia ba hakapor ba U Blei la kentat yu sol ban long sim but U Blei utmu ban jit sim na ka yeng jesi but hapdeng ni jinglet ban jit sim an fi u jesi la penyang ki briu shibun au cha penyang shibun ki khon namenta jong u ba kin jit sim ula jit di ba best but hapdeng ni jingjit ngan fi ula penyang Eliam penyang Abinadab penyang Shama penyang barakhot ni fi but ya kani Ktien nga pa penbuat ya fi ba Ktien nga Jong Blei ka kren shai ba U Blei ong yo Samuel ude nong itu lupa ngan fi tang ba kani ngan fi la bandai nong itu lupa la bandai bokum no menuro u briu usa u briu hi but kani Ktien ka banga yo jingkyrkhu ka ba ong ni me wat khmi kum ba khmi u briu kata ka de jinglong ka jong ki briu uang wat khmi kum ba khmi u briu namar u briu u ïohi tang ngastunat ini Ktien tang ngi syong ni pi pe janga pi ong tang pi pe I pastor tang ndan tang khma Jong Blei nte fi U Blei umpet je ke bashabar umpet je ke renyang umpet je ke dor wala da ka dor ke don kam ba briu itnat ban pen ba briu itnat wala da kata ke di bedon kam hendai ngas ngau tenat ye ke jinglong ke Jong Blei bong u briu u briu ïohi tang ya ke bashabar hendai utrai ïohi ke do non ka ba pen pau ba U Blei umlong interest ya ke bashabar ulong interest tang ya bashapo pitiap teng ini wan je sengum ni mo teng ka cek don ke ni ke jinglong depan hak pangapet je ke ni ke jingjang ni ka ba ngasau senai kata yu debet namar hak perkhat yu debet ke ni ke jaka nado na ki kimi nado paru ula kentat lupa yu mdai syak kentat tu pa syak kentat wat hak briu Jong Blei ru teng kadu Samuel ula dei bo baladon ke jitu pa ula dei banong bet mden chu mden dang ula dei banong nu pas dang pe sini jesi kini ki khon jame dan bar khot tang ini wan lam shwa bar khot ngan sampai ngan sajit hendai ula hak jinglong briu hi ula da je pe wud oh ini bi dai ini da wei rum dai pat hadu nyongor ru udang bakla nti fi na kata daw nga kwa banong fi ngingi na wan jaseng ni pet oh itu sya wan jaseng tu bahak mohak ayo U Blei fi wan jaseng itu bujuan Jingduwai bang ni pe oh tu babes tu ba kren teng Jong Blei fi pe jangan ni fi yang babes teng itu bam dawan bah fi mai tang program tang pelajar ayo rom yo ngan ni tu fi mlei de fi yo U Blei pet ma pet ki briu U Blei ong ngamlong gumbalong U briu ïohi tang ba shabar nga ngai I ke do non na kata daw nga kwa ban ong fi ngene por filap hado banda dep kini berkhot nyong ru hado bu Samuel wang sa tang kini ki khon jong me u jesi ba pli la sangram u dan to bam ler ba bu shaklaus tai tu bas ma et belang bam dan jumut ngai fi fitiap ba bang syong ngene nga perkhan ngas ngo buram kata U Blei namaru jit ko me nga fi ngamdai balong fit ke ci im jonga man ke por ngai fi nga chat ongi perlong nga krani ki perlok babun nga tip banda ai nga wan ke ci im jonga na kanu ko long ye nga wan kumnu dai sai ke ye nga sam jingi kumnu pelang ye nga bangan ye ne jaka ngamdai balong fit
Nakaliang jong ibriyo hi gila kentat ngan tifi. Nakaliang ka im sanglang ngambiang ngan tifi. Handai u blei u kampet ko mapet ki briyo. Upet ko donon. Nakatadang makwa banong ye fir pi wan ngan ni Jaka. Kala kan don ka por ka ba pi ong ngalit je seng tum don bi thu ngam don mapet. Mlei dom don mapet. U blei u dang pet ko donon jong fi. Pet ko mapet ki briyo ngan tifi. Namar ngani fi ngamben, namar bang ha jinglong briyo ni kompet da jingpet briyo ni sa ki briyo. Kat Samuel nang thu lupa bo ye thu lupa twi. Ha jing shaul ade ben ye thu lupa no do basdang. Dai ni kun dai deben. Handai new briyo dang baklang twi. Wat kata ka poru twi. U blei tu numsha twi. Ya bo la jiet ben. Unumsha. Kata ketika ai men siem ke im jong ai twi. Ngai men siem ngai firu kene por. Fi wan ha kene cakangan twi. U blei jupet ko mapet ki briyo. But hadu mentang tvi u blei u pet ko mapet. Ya ka donut jongi. Usau tenat tang ya ka donut. U pet tang ya ka donut. Nak tak daw kani ktien ka ai men siem ke jim jong aman ka por ngong trai hadu mentang tvi. Ngambiang lot tvi. Henry ngani tvi. U blei u pet ya ka donut jongi. Man ka por vi shakri u blei tvi. Shupen biang ka Jaka ka bari. U blei long interest tang ka bari. Long interest ka bapau. Hangne udah keren syai. Udah ong u breu u itang bishabar. U blei u i ga donon. Pitep ngani tu ifi ha ga jingiat lenti ga jonga tu ifi. Nga ju ong ikini ru. Nganang let menen ha ko ga yeng ti ha umran nga shong nga kren ti jong blei. Kia kendu jing e shibun ha ga jing shakri ti ifi. Nga ong ga ai ga bo fi kendu jing e ga jim jo fi. Kam shong e ka shong ha ga bari ga jim jo fi. Ita ikong bo pli iong ne iong wi ga ktien iong fi ba Shemphang ti ifi. Iong nga ki kun kilas dang he nga sep tieng mo. Yang samla tiang yu brio banyo ka brio banyo ubrio tiang ngong kataro ka syong ha bari namala fi biang ka bari ka biang ka bapawan ju ifi chi im ju fi but kani nga jukran ni khana samla nga jukran hayeng asam ki konro ngong wat jukende e ka wai pat ha chi im ju fi nga ju ong kani namar balai ka ege bangale ka syong ba ka bari ka chi im jungi bangi Shakri U Blei but ya kani nga fi nga ju ong ya ka ege banga kran ngam ju kham kran ya ka banga khamat ha chi im junga ngam juya laju na ki example ki banga dan ha ki im jonga ha bai dei ba ka shongkha shaman namar ngi im ha ki ni singi ti fi ba ka prthai ka shongkha shaman ka snio palan umi thu i thau shu ki kime ki pa ki shep tieng ki khon nyo brio bu kumno ka brio bu kumno bat ya ka ta ti fi namar la ka feel ka shongkha shaman ka feel lot ba khoi kata ka dei bangi judan ha ka donut jonga nga judan ha ka donut jong ka yeng sam but ya kani nga fi nga yo jing shai nga yo jingkyrkhu ka ta lang bai lok jonga nga ngai enum skoi ai nga hap ai sampul de i kene por nga idon ne ti kani ga jinglong nga ti fi ka di ba nga yo jingkyrkhu ka ta iwa nga ti fi na du bidang samla nga ti fi ide bri babun kam ha bale basmat basting ba but hapdeng ga jingya lenti jong i babun ba hayeng sam ki sheong gumni ga wi ktien ki sheong mapa la shan da he un sa ai kam nu sansar but kata ka kta i ga jing jing iri babun ti fi namar balai ti fi ba ilong shisha kumta but hakoi ka por ngan ti fi nga shuai ga ni kan ai men sim ga jing jo fi but hakoi ka por ngan ti fi hakapor ngan ti fi ka ba la ya ki snem la ya ki por re shayo thu i ga ni ong nga sha duai ha kamera tang artli ki Jingduwai but yo ngampat kala bumut ngampat da song thu bhai U Blei but kata ke Jingduwai ke bai duai shet duai hai nda perkhat ke de ke Jingduwai bi yong try nga duai ba ngam kwa ban pan na yeng tang ipen nga kwa ban yo la ke jong ka kam ka jam namar bangi im ka perthai ke ba jenjar pal ka kam ka jam kat chabalet ka kam ka jam ka jenjar ki brio ki wat kam khna salma ki la pulis bun ki myo ka kam ka jam ba biang na tadaw ki long desperate ma iru imdedei bala pulia bahan rekat bala la pulian re yong try nga duai ba men ai nga kam ka jam bat ka ba ar ka bai duai ba nga sngo komik yong try nga duai nga nyo ulok bam juso alok but kata ka Jingduwai empat itu ban nga kadai de ki post nam ba i duai kata ti fi ngani tu ifi ukpa jong me ubayo i ha bari un ai nong ba ya ba pau kini ke ktien mga keren pan fi hadien katu kan nu posnem ye kendu bat nga ai ngo U Blei bat wa ka kam ke jamru dei bi kheli wat ki wan ki brio hayeng ki ong fi kwa kam yo kam sarkar U Blei buram me kata ka Jingduwai bat ka baar ai ngo ye kendu ye nga di isi hai ba Shillong fila ban rekeng an chi fi
Hendrai ai ke banga kwa ban kren nang panang jofi ne por. Ukpa jome uba ïohi ha kabari un ai nong bai ka pau. Ka ai ka ba pipan ha kabari da ka donut ka ba bet ublen pen pau bai ini sngi. Nak tak daw nga kwa ban ong ifi ne por. Ka ai ka ba pile ha kabari kan pau bai sngi. Nga let ban duai woi breu uba long ha khamat ba no ya lam tv. Ha ka por bang let ukhat ban duai nga. Nga on da fa da pi kwa ban to ha kabari sa pau. Namar belai ngihap ban keren be ke jisi sha jong ke Ktien ke Jong Blei. Namar ke ai kile ke bom dai ngihap ban keren. Namar ke Ktien ke Jong Blei wong pa jong me bo ïohi ke bari ai nong bai bapa. Nang ta daw nga kwa ban ong ifi. Ka ai ke ba pile nga kwa nang ne sakaman. Pit biang tang ke Jaka bari ke JMJB. Wat jule ke nu ke bom dai ke bari. Namar ya kata ke ba pimile bari pimot ban protect na babun kiliang. U Blei un pen paulut kini sngi. Kini sngi kini bo Blei un pen paulut ya barok. Labhan la sniun pen pau tambah la da ka biang bari kan pau bet pikwa ki khon ki tingin poi shangha chong ban ba biang pen biang bari pikwa ka kam ka jam pen biang bari pikwa ban chakri Bhai Blei pen biang bari ngati fi tang da biang bari namar u Blei wong ukpa jong me u ïohi bari un ai no ba pau ngi em gini sngi fi ngajukan mawe go tu Ktien ge tu breu tu tom ngi je thu khana man ga por ba tu man ga por ngati fi da tep Bhai Jesus Christ ngi ju sngaw tu je thu khana ba man ga por da le chapel u tep yu Jesus su amai Jesus this is tom man ga por Ukraine ganta da ki post na ngati fi ha ko sngi ga Jaka accident but apa deng ta jingja accident ki thu tu jingja kadai bang yo jingkyrkhu kata pastor je thu ni jingja But hakapor bompoi perkhat upoi hospital dan bapet menu udan hospital tip briushu but hakatu ke timing ka bau Shillong Jesus this is tom umla shu ban ong dai hakum kata kapor ka bu Jisu wan hida dia wang tom this is Jesus but hakum kata kapor u omat ke kamba ngakwa ban ong ifiru ka ai ka ba file ka bari ke ji im jofi u Blei un pen pau ki ni sin shibun ki ge ji im jofi nginai le ka nu ka bom dai ke ji im jongi bang shakri u Blei ngan tifi ngi im pala ni sngi ya kwa pau palan But nga ong kam day ka bakla bo Blei kwa ban pau. Tang ba shu pen biang ka bari ki ji im fi. U Blei un pen pau be ki ni sngi. Ni em ha ki brio ba nga pet ki brio ki kynduh ki jingpang ji stom ki ni sngi fi. Ka bang amla ban perkat ngong try balai ngo. Ha bang shong duai men step ki khon ki ti. Nga shet ong ki ni Ktien ngo ku khon ngo tong ni duai ba ni shakri Bhai Blei. Namar ka ai ka bang ile men ta hangne ka bari. Ka dai Blei sa ai nong ba we sngi ka ba pau. Habang ngalet ke hospital nga syong to ngalet banduai dang mana gini sngi ngalet henegrim nga syong perkhat hadu bang ala so kulmar dan ki pelok ibawan jasang ni kiong ba Shemphang sawan se henegrim idan bahieng bapang badang apoi hang tai kidan ki banga itu kidan mai itu marsini bawan kiong oh piwan sini piwan pe inung angan pe ita bad ki banga mi itu sudah kiong Sobha seli duai, but hadu abang rung tu kamera ICU ngam tip shu namar balai la shu ai dunbar pra kendai nyau ar hadu la kulmar semanga. Yo, dah pilih yang tu sarung lang mo. Ipa jonga nomor R. Pois tu, second mau di Rieh mo. Itu men jonga nomor san. Kum tam susah, sukan nomor bet. Ngasong betok tim. Ngap perkat ang tu ngasyong ngap perkat hadu begitu ginos ang tu hanegrim svi. Kapelingo, kiong piano fin duai ngau itai. Ndadap ngadiwai sutang supet nomor sang no. Ngap isen ai ki brio. Bad ngapet mi don jingkyrkhu ki barkhat la pendai. Bad ya katu ngaduai ru kim tip brio gitu ki brio. But tang kau ngai, Ktien U Blei, ukpa jom me ïohi bari on ai nong bapa, amen. Fitiap ngi em gini sngi, kabadai bo Blei kuan pen paulun, u Blei kuan pen pau ki em jangi. Tang bangan fi umla banai ai, namar kadon kabari anti fi. What you pretend mak jom Blei, u Jesus Christ u shraya farisi wong, pi ki barsam, pi peli shabar filong kum kalum jingtam, shabar kum ki bahok, na shapok kapon anti fi. Nai siya pen pau siya namar ki brio kan sa iba ka don siya kapoon. Siya pen biang ka bari le ka maday nga tifi. Habang ayang man kren nga ni Jaka ngong try pen bet bahay ka dono jonga. Namar ngamday mga bakwa pau man kapor nga siya yung pastor ngam kwa kren YouTube. Namar ngamday mga laban kren. Hendak yung em ki kala day kapor fi ban kren. Bat ngayang nga kren bet ko mga kren. Bat nga Sngi U Blei ai ka Ktien man kapor kini Jaka. Bat nga kwa ban ong ifi kini kapor. Ngam jukren ka kubor bajrong. Hendak nga don ni kini Ktien ha do no ka jonga ti ifi. Bat nga katakan ifi ngan puli ka wei ka Ktien Jong Blei. Ngan ifi fin dapat yu Joshua ka lanong bahnyo. Kini ka Ktien ka nga yo jingkyrkhu ka ta ka im jonga
habang puli gini Ktien ke Jong Blei barkhot ngi jutip gini jingia kadai ka ba kawai ni jingia ka ba kumnu ba Joshua uram hak Shillong ai dai tang na kawai ge Bynta ngan puli na Ktien ke Jong Blei ngan numshu ong ngan puli Ktien Jong Blei ka om ni ngan puli ni Joshua lan menyo dekat ban Rieh ter ong tu Joshua ulakat lagi jan bal uladem la khamat ak kynduh khamat senduk utrai ak jan biet mau ba kitimen basan ki Israel ba ki latep kynduh halor ka khli bat u Joshua ulong wow atrai ablei balei meleshwalam inu pat ba Shillong ban aino yangi khti ki amor bat ban penjot yangi a bangin da shuhun bangin da Shong no Shillong ka Jordan ngan puli ka dekat ba shipau ka om ni bat utrai ulo ong hau Joshua tu yang jot balai medem laka khaman pi gani ke jingjia ka ba u Joshua hadian bakawan gani ke jingram hakani ka thama namar shwa ban nei banyale e gani uang me shini om dan kam banyale shibun ngi nei tang khendiat ngi job ini shnong i baret le yu ngani tu ifi ngi don ka thama gi im jifi baret ne bahe ru ngati ifi hadu ba pinda yamru pat ka clear ru kanum jia ka jingjia tang na ko ga daw ifi dadang don hi ka bari e ka yeng ka sem pen khu choi ka ta gi im jifi Filap hang ni u blei uang yu Joshua na yam la biang na yam mento finya yam na mar kadon ka basang kadon ka bari ba file fitep u blei la da don ka basang ka yeng sem fi kanunu ka bari ka bale ka bamdai pen khu je kata na yam na ya pat ka khli na li fasting ro pempoi sinu kat banang don ka basang fi kani nga jukran ha yeng sem la jong nga sai pen bai la dia da ja kanunu jang am da pe chi ko bai ngong tra yet ablai ka don jong atinju ko mong debet yo ma syam kanunu jim bakla yo ka don ka bari kanda duai ru mentoi fi kat bang don ka bari nak ta kada wa kwa ban ong fi don ka ni ka Jaka anti fi ka ai ke ba file ke ji im fi ka bari check ba zara fi yo i ba phimi i jibab sha job ha ke ji im fi ha ke ji ya lenti ki ba bon ha ke ji im fi shupen biang pet bai la dia yo don ka nu ba file ka bam dai na man ka por fi kada ja ka nu ba snio ke ye don ka nu ba sang ka ba fi bu ke ye sam ngam kita pasang don kanu ba le teng le ki kimi pa teng le ki men para teng le manu an fi ngajukan mau kini Ktien nga syek kat mau kini Ktien ngai fi nga iwa ilok jongai fi jiathu khana ba i pa e jong i di beruspa ba mencua i penyat itu ki kam mencua rak pisah keleng-keleng ha itu ki por thma Bangladesh mencua bat ki breu ki syek ong kini Ktien ki syong upa e jong pha tu di babet pi ha khmat ka perthai la da phim nang tu khen babet Jong di babet oh bandai ba start flat building kata ke di jinglong ke jong ki brio TV but kidan ki brio ki ong aingo yu blei bi pa it kham tu hakti por namar la dai le ye ma i bas neu fi ki khun fin la ban yo ke jingpang sneu kala ban ja kanu bas neu la da fi me kala babon la da fi me ben aingo namar ba kitu ki barim ki le e ka badai fi ka biang ka badai shekman nak ta daw la da nga ku pa nga le kanu no bari ke jim jonga ka le kanu no bam dai kan kata ki khun ki jonga Antifi, su check ka bari ke jim je fi man ka por. Kani ka de wei na ka ba blei bu ka download ka jonga. Bangan keren ye kani, bang ngakwa ba bar khoj u blei hi wa u pa jong me bo i bari un ai no ba pa. U blei na ka liang jong blei u kwa phin pa ko jingkia, u kwa phin sok, u kwa phin kemen, u kwa phin roi. Tang ba ka wei ka syong na em ka bari ke jim je fi. La da fi biang ka bari antifi. Ka pa pa kan biang ba ye ke jim je fi. Nak ta da wa kwa ban ong fi don ke Jaka. Kai ka ba file kani ka Ktien ka banga keren ha pedang jofi nga keren ningkong ila die nga sya check bai ila die nga sya ong man ka por lada nga kanu banga le ka bom dai ha ki im jonga ka sa be ka bom dai nga ban pen bet klo ho ngim biang lut ngi bakla man ka por fi tang bangan si fi ya kai ka ba file ka bari teng file menta fi ong kam lei kan ja hadin chipos nem hadin sans nem kan ja ngan fi lada fi Jowai ki khon ki ti fi sa ta ka ye ka sam fi yai Jowai yai continue namar ka Ktien nga Jong Blei ukpa jong me ubayu i bari un ainong ba upa lada fi ai pin ha bari pin i ka ye ka sem jofi kan Shakri U Blei lada tang i mei Shakri i Jowai ngi katu Shakri U Blei ngi kum ka ye ka sem ngi la ban yang hadu man ta fi kat no tam lada fi yang ka ye ka sem Shakri U Blei la ban pin yang i em jofi ni por nak ta dang wa kwa ban ong pedeng jofi ni por yai pin mlien ka bari i mi check ba fi mi ka ai fi le ka liang pisah teng ka long transparent ha ye ka sem namar nga yo i ba ka ai benchua nga jiathu i gani jinglong ji im jonga ka bari shwa mangan penkut i gani jingkran nga shkwa ban oi fi haki por menchua fi haki jinglong Shakri blei ru Shakri shaka perthai ru Shillong hi kata ga jinglong nga yathu be ko magalong
hagi por mencuan TV yo tulop sibun judap nu buri bet dong ilok pasbuk ladap sibun man bapan bisa umdan thok bet man kapor TV bat kani ke jaman kapor TV hagi im ke jongi wat ki ba shakri blairu man TV bat kumta man kapor nei de hagi sien TV nga la su thu ba kai ke bangale nga thok hayeng sem hagi de pisa tika ngam ji thu hok Ublei i kata ba hadian wa penbet dang la penbet ke simpor ni TV teng dala pan bisa ilok ngam dan syu yang wat thok namar belai ke bari menshua kambiang ni TV nak tagda wa kwa abat noi fi da fi biang ke bari ublei pen biang ke bapau ka bawai na kita ni TV ka badon kam tam ini si ke de ke pisah tengka TV ka pisah tengka ka de ban bet ke ci em je fi namar ngi em gini sngi ba ki brio kim bet syu pisah mena gini sngi ngang lit ban duai wei perlok jongi hang tai hanong mensong habang syong keren ni Ktien ni jong blai ngai slok i gani bat dang adap ban keren ba pli i ong i Ktien yong ba Shemphang ngaso tenat ba fi keren ni gani Ktien ke jong blai i re tang ko wei ong am syania syu i ki brio ke jong blai ngong blai fi ong kumta yong par khoi ke ba sap sudah batang ke pisah bet namar ki de ki brio berus pa TV ki be tang pisah ki ong i gini ke jinglong bat yong mentang ala yo ilut ke jinglong bat kata ke do no jong try pen bet bahai nga ke liang pisah tengka namar ukpa jo me bo i bari no ai no un pen paulun nai sulit le hok nde ublein pen pau gini sngi no TV nak tada wa kwa ban oi fi don na ke Jaka hakanu no ke area kani ke de ke wei ne ki jing shakri ki banga pentrika ma ke im jonga bat nganget ya ke ai ke bangale habari man ke por ngan ni fi ngai ublein pen pau gini sngi ngai ke yeng ke sam ke jing shakri ke bangadon hakani ke Jaka bangadon ne fi ublein pen pau sibun ai tengam keren sibun chua bangan penkot ngakwa ba music in one sini nginyo banya duai ngan sepuli fi ne ko Ktien ke jong blai ngakrpat musik tim kinyon sini nginyo banya mani utra sipon rengan cipen i ko wei ke jingjia ka badan Ktien ke jong blai shon penkot ngan penkot de ke Ktien ke jong blai kani ke de ke bang syek perkhat man ke por ha ke im jonga ngan puli no Matias kelenong ke ba arpusan ngan TV kat begini kinang ya wan ngan TV kani ke de ke wei ne ke jingjia ka ba ngayo i wat habneng ru ublei buram ye kani TV sngap ngan puli Ktien jong blai ko ong ni Matias kelenong ba arpusan dekat balai poi ko ong anda ukun ubriu un wan ha ke buram ju bat ki angel ba khoj baro bat anda kumta un syong halor ka khet ka buram ju bat un lumlang i ki benriu baro akhmat ju bat un penyaklat yu wei na wei pan kumbong nong aplang berat u penyaklat i ki blang na ki lang berat tun bu i ki lang berat sekamon henre i ki blang sekadiang andang taus ie mun ong kita sekamon tu wan phi ki blakirkhu jong ukpa jonga tu yo phi ke hima ya ka ba penkre lupa ken na menang long ke pertai namar ngala than ti fil ai ba menga ngala sliang ti fil ID nga ngala long nong wei ti fil khot lem nga halingkut balingkut fil penkup jan nga ngala pang ti fil sumar nga ngala long ha bendi ti fil wan nga anda kumta kita ki ba hok kin yathu kin ong ku try menung i ba me long bala than bangila ai bam lani be mesliang ila ID menu bang yo i ba me long lingkut ba me la khot yame limne balong lingkut bangila penkup jan yame menu teng yo i ba me pang lani be bendi bangila wan ha me utaus im un yathu un ong shishang ong api hakaba filale ye wei ni baret ki para jonga file yenga keni ke Ktien ke jong blai ka ba dan ka donot ke jonga TV ka ai ka ba file teng kan don ka por ba phim tip shu ka ai ka file tang ba ka ai ka ba file ka de fi ai jing kenya khama jong blai dan cibun ki beri ke jenjar palat kini singi ki dan apdeng ke jing ki dan apdeng ke jele ki dan apdeng ke jing stom teng kai ka ba phile don ka por le be je kata TV ngasyakin mau kalau tiak kong hak balik apa bahawat angin man tak syu namar hak ya ba biang finyo Allah da fim do bor syule bahabat kan sepoi ke por ba pimpoi berkat ba napoi habneng pin sang menung ile kumta ublai wang file ai barin le ublai kwa file kai ba he le tang ai barin kai ba fila u jisgas wang sumar ba finom le ba nai le tang man pen pau khmat ki brio le kai ge bale khmat jumblai namar ya kata ka ba file kam dai tang ni khendau ublai un pen pau ka de hadu habneng finyo e ka buram ge jumblai ngat fi nak tak da ma kwa ba no fi kani ka Ktien ka ba ublai ai ka do no jonga ka de bangi ai jing khen chiru shebneng ublai yo i betep kai ka ba pila ka chi im jo fi menta man ka por nga let keleng ke Jaka ngamare kat ni nga let ke jingkyrkhu kat bangala amdai na ka daw banga so banam ta kanu daw dan ki perlok ki be ong ngai ni sngi fi fila ba ba Shemphang man be ngong amdai bangala nga kakat ka ba ublai bo do no jonga ta ngambe ni ki bangamla iki bamla ro TV
tang bay kata bang ale kadai bang ai jikanya khma Jong Blei namar la dang ala ban be kan bang ala ngai long jingkyrkhu gi brio ngakot ngakhia ele dia ngakam kot kham khia banyak ka bamin shwa bat kani kadai ka ai ka bau Blei i ka bari un ai nong ba pa tong in net be doi ni por hallelujah trying one but I ngo ime try then ko por ko do try hallelujah try ngawana khma chame try ka ni ko por ablei da do no try ka sngo ime try me I kat ni ki brio ki wan ka ni ka Jaka ablei hallelujah try ki don chibun ki gi kynduh ki im ki ka e pala da ki im ki try ki la persyang try babun ki liang try hallelujah no nga sngo ime try am dan ka tien ka jame try ba me au ukpa jame boy I ka bari un ai nong ba pa try Yarap try begini ke Ktien ablei kan pelong I im jingi try begini melong interest try melong interest ke bashabar try melong interest tang bashapo ablei shimtingi wei puai badan hagini ke Jaka ablei lolia try ngi be kwa bakan pau ke jingkot jingkia me kwa bakan pau ke jingkyrkhu ke kam ke jam ke shongkha shongman ablei ha ke im jingi mang ke por ablei yarap try begini ke Ktien try kan pelong ki try lolia begin nang try ban shakri me try begin dan ke Jaka bari try lolia ngagar pat musik tim sipor ngi ruah hallelujah kanunu ke Jingduwai begidan hallelujah Ngage miliki Kaba ngage miloji penkia. Thank you Jesus Tang shi sita ngage baandon ka ngage miliki Sipor ngin mani sngo yo Jingdoh ka Jong Blei ne do mane hallelujah Blei umpet ya ke bashabar ke je fiu I tang bashabar ngimbiang lut ni bakla mengapor ne Blei dang pet ya do no teng ni syak kan tet ya ke je jeng teng syak I ben ye ngasa ande Blei wong ai I ke bari ke je fi don ha ni Jaka teng filong marwai belong tong ini yang lang ni por ini mani sipor ayo singo ke Jingdoh ka Jong Blei nanti vidon ha ke Jaka vidon ha ke Jaka ka be Yom yang am dan bersengaut tu, dan beri yang am. Ada Blei ïohi ke dok nok jamfi. Sipor dua. Dan akan jemaah kan menginang mani try ni apa ada ke jipki ke dok ke jawa fisau tu pamdan bala syu banyara ke je fi dei tang Jaka bari teng fi kambiang ke bari ke je fi fi IST ke bari fi kwa makan pau ta ne ke kamlong kwa banoi fi dan ke ne Jaka ni dua nam ta jo fi nadan ki badan kam Jingduwai ke ne apa fi don ke bari ko pala dak je fi Blei wong ke bom labat ki brio banga long bala tang la fi biang ke Jaka bari hallelujah ngakwa ngin me pensiam ngakwa fi nuang ngin yaman duai ne apa hallelujah dan mano badan kam Jingduwai le kai ke fi le ke bari teng ke don ke bari hallelujah ke don ke bari ma ke je fi hallelujah ngakwa fin ben hallelujah kat ngin
Mendalam Jingduwai wan sisma. Nanum Islam Jingiaroh haleluya. Ïohi ngayok Sngi ke Jingduh dekat Jong Blei. Kentai Shemphang haleluya. Jingiaroh ngak kuat finwan. Ngayok Sngi ke Jingduh dekat Jong Blei. Naduk meneh bang Jingiaroh haleluya. Dai tangga beri haleluya. Jang penbet tangga beri haleluya. Ngayok Sngi ke Jingpen selek ke Jong Blei naduk meneh haleluya. Bynta U Blei ïohi tangga beri. Umpat di Shillong tu. Umpat ku umpat di Rieh. Dia Jong Blei kau Rieh ïohi tangga macam haleluya. Kuat haleluya. Gimana Shemphang, gimana Jyrwa. Kan kemudian kam Jingduwai haleluya. Kini ke Jaka beri haleluya. Kini ke U Blei penpau haleluya. Haleluya. Kuat keluar lawan. Kan kira ada menum Islam ini Jingiasyllok haleluya. Haleluya. Kuat ada dan menum. Bidan ke pelah lagi cip jofi. Kabam dan menum ni. Tak cepok ke cip jofi kaya pelah haleluya. Kuat Jingiaroh haleluya. Haleluya. Gak pastor macam apa? Jalan ini Jowai. Haleluya. Tengin Jowai lah, she's in Jowai. Kutrai yang ini kepora play ini Jowai yang ini keberi kebawan yang ini kemat baru. Play dega jingkyrkhu pa play be it yang ini kepor. Jowai ya baru play be it jangan kupa. Kiba mekta ia ketok nut jeki dengan ini Ktien. Try a play jangan lah nak don kanu. Kaba mewat nak ketok nut jeki. I minta ke Sngi gandan ken try. Ke jingiaroh ke jomedo mensim berkuat. Bakila kupa ya kaban bread no kupa ya kaban pen pet ya ke jong ke jingam. Madam tangkat taken try. A play be it jong amani Sngi. Ya kaban map ya ke jingim jeki. But penlong iki kupa minta ke Sngi. Makin yok ban mat ya ke kamba ke jingim jeki. Hallelujah. Tengin Jowai lang. Aku abang Shemphang bin Jowai. Hallelujah. Ku try a play be it jangan tengin Jowai lang sisin Jowai. Ku try ini ke bor kat mengenang bukti. Kanan ke bor jangan jingpen sle. Kaba hiarai kagu pa. Ngayo snow yang jingpen sle jamai menagi Sngi. Try kaba khamker pang a play jangan. Man kena ngaj a play kan jaga kamba. Kaya ka bagi tana ka jingim junkie ku try. Kaya ka jing agnot ken try. Kaya ka jing kwa junkie. Ngada bukti ko pa. Bamata ka janmet kanay ka jing penbat. Kanay ka janmet ya ka baman wenglot ko pa ka. Naga jaga ka bamday. Batman jubab ika jing dan kam jungka. Hallelujah. Ko pa nga try a play melek ka kamba. Haga jing im jungka. Men pen kya. Men pelat kanan ka jubab. Hallelujah. Ko pa nga pelat doon ika jing ta ka jung men sema kwa. Ada try ka pa nga pa menek ika makro. Hallelujah. We try a play be it in the bukti. Maka jingim jalo. Kaya ka jingim ka ba bed. Ka jingim ka ba shisha. Ka jingim ka ba donbor. Ka jingim ka pa ka ba menyok man penan kam yung try. Man ka nangay a play mo kan sim jame. On hikay yung ginanti jong ka jing star. Mo naman yan yung ginanti ka jame. We try ka pa play man penan kam man pen slayo. Daw man sim makhot kan try. Mawlai man syakri me. Mawlai man ri na kajong kajingim ko babe. Hallelujah. Try ka try a play man piniyang ko try. Hallelujah. Try. She's sumiin ka try. Mela weng yung una kajing lin masne. Mela palan yung una kajing longba. Ang agad man ka pamlaban me. Amen lege kege makraw ang ginasne. She's sumiin na ayot shumega puram. Ayot shumega puram. Try it again, the play in Jolly. Hallelujah. Yes, Lord. Try to do it. You get the cake of a crowd of play. Hallelujah. Let us don't maneuver with the come Jingduwai. Let us be found to stop. Hallelujah. Not what we want to see.
Ni ai ngok ime tram dan ngok por ka do tram. Ni ai ngok ye jingdoh ri kat jong sim do jeme tram. Ni ai ngok ye ktien ni jeme tram la lu tram. Tram nget ablay la lu tram mi ko beri tram. Mi tram ni bo ne ka tram la. Shimting ni wai poi ko do ne ka tram. Ngin pen bet ye ko beri jong ye tram la. Dai ka jaka beri ablay bangi kwa ban pau ji ni bo. Hallelujah tram ta Ktien jeme tram ba me pala enga ban kren Ktien jeme tram tram ngara khmi bang nim shimburam men yo buram le magni jikri tram yarap e ji im jingi wei poi ne por able ngin nang man pen bet e bari e ji im jingi tram ne mag Ktien jeme tram ka ong shai tram ukpa jeme wei e bari ai nang ba pa tram la ya tram mem long interest e ba shabar tram e bari able yarap trai e ji im jingi wei poi bo an ne jaka able ai benang ni shikmat able ngin pen bet e bari la kanu no ko ria e ji im jingi tram la ya ne mari ka ta bangi pen bet hallelujah try men pen pau try wala da kam pau try shi sngi shi me try hallelujah try nge ya ka timing je me try ngini ige ba khra try hallelujah nge try ka na pau ke ba khra try le ma ngini ji shikri ne jaka play try nga ai ngo ime try nga ai ngo ime try mte ne ka por ka do try nga ai lu chime ka buram nga ai lu chime ka jero try nga pa ne ta jo chis christmas amen amen tengah nge ublain kyrkhu ifi ke ne ka por nga kar pa pastor wan sini cuma in yalam ngini Jingduwai mai minta kini prayer request. Das semua ban Shong kan ya, semua ban Shong. Das semua ban ya lam kini ki prayer request ngani ke por. Ngan pentip kendiat nama kidan ki jing pentip ki badan kam. Ai Blei ba Shemphang ila ai ke Ktien ke Jong Blei. Ngi Sngi ke jinon kat Jong Blei ngani ke por. Man ngai pio jingkyrkhu shibon. Te ngila poy artat shagatayo kabangin sesdang no artat igani ka Festival of Grace kabangin long naduk arpu Sohthri aduk arpu nyautrik hang tayo po madan pulo. Tinganget bon ba na pleng Jong fi pila Jowai pila Aish ke kam ke Jong Blei pila ya tray pila ya donlang haki Bynta ke bobon but nginget baka jing isen ai ke Jong Blei kan long hagani ke jingiasyllok. Hallelujah. Dengadon katuat ni ban pentip syafi. Magata kadai sengap namar kidai kijing pentip kibadan kam. Ngila pensange ia ke Bible study la Tuesday. Kata kadai arpu artrik. Nginom dan Bible study yang ni namar ngila ya bun kam ia keting kijing seng. Kum juru ngan syupentip lupa nang ni namar syaidan kipor mensyuaru kipriu ki bakhlem sengapa. Ngindan ke Festival of Grace nadu Sngi Thursday, hadu Sunday, tekanum dan jingiasyllok ni Sunday. Nama syaidan ki bawan. Tengah kuat berfenda sengapa bayo pipo yang ni ngi pengiran 10. Kita kadai kebadan kam. Te naga benta ki jingdan kam hang tai hamadan ngekuat fin sengapa. Kidan ki public toilet hang tu apa madan ke bakilabu tangba kini kidai kiba pihak ban siu wiki ada village hang tu man lagi Sngi hadu Sngi Sunday
kita kadai kabala pentip na kaliang jong ki bopen kre nang tade kawai kabala pentip na kaliang jong ka hospitality committee namar bangim kwa bakani ke jingiseng lani ke jingiseng jingi kindai ki bangi shialut kai hagaliang gabam gedi nagata daw ngi klempen kre jingbam ya kibrio patba yano like no katukat ni kibrio kiba yatray kiba danang to po tingila pen kre haray ya baro ngila bu ki stall ang to bar kidan shibon bahagi stall kiba ngila ay ya kibrio kibala pan ng iban peniyang ki stall tingila pen bet agto Jaka parking kumba khatsaw khatsantali egi stall kidan hang to bar haki jingshet jingtiu ki bah alagarong jong kerukom te pila banet bam nang tu haga jinglot ke jong pi katang ngai pilong kliang ila pentip keleng ki brands ki jong iru ba nginom invest palat agaliang kabam gedi light no tangi ki kat tukat ni ki badon kam nang tade kawai ka bangi kwa ban pentip jupi galong haga jingidi bat ke parking ngakwa pin singapa haga jingidi bat ke parking ki kali jong pi kidon Jaka, but kita kadai ke parking lot, kita kau bajudan hapolo kau baki yang gipat ba, pila pin rong ang tu, but pila pin ïohi ya ke parking ang tu amadan. Tenrai kadan ru kau ke parking kau bangila depan na kaliang jong ke traffic, but kita kadai hang tu hapo persya jong tu ke Marines restaurant ke badan ang tu ajan, ter kita ke Jaka ke kali yang tu. Mal benang ke Jaka yang kali yang tu kila don ki traffic police ki ban pej ang tu ban pila ban bo iki kali jong fi hang tu apa kata kadai ke bang kwa ba fin ken mau ban pej dengan kerpat fi ba fin plat por ban wan lang ni ji seng na du Sngi besdang na du arpu Sohthri ha ke por san shiteng ngin long bat ag Sunday ngin long ha ke por khatway ba ag por South shiteng jan me te to ngakwa ru bangan pin ken mau shfi ba pinsngau ba ban pej ba ya kitiar gitar jong pi haba piwan ki kum ki mo kham tam pi kin thei ye ki back ye ki tiar gitar gi jong fi khna mo binom bu klumar namar gani ko perthei ge ga bam tikna dengan nget ba fin pikir hi lagi jong kitiar gitar tenang tade ngakwa bangan pentip shfi ba lada fila kan jindala ba bagita ga dei bala Sngi arpulai trik haga witness di kita gadai Sngi ke bangila depan krek ngangai ndamit aga porsan biji isheneng ngin dan ke rehearsal ang tu ngin Jowai ngin dan ke worship bat ki worship team kan dan ang tu rengkat bat ke sound ke bebiang bat ngin dan ke tu kat ni ke Jingduwai talada fila ban wan lang ngakwa fin wan 10 haga tu ke arpulai trik haga porsan biji isheneng ngin yo ia ke ban pelong ke Jingduwai bat kenang bangin yo ban Sohthri lupa nak benda ke jing sedang ini ke jing seng. Tinggi khot semua bayar fi baro ke pepet lemah ke niga resipi kadang dan mok online ke niga par. Ngi khot semua bayar fi baro, but ngi ai ku blei fi baro ke ba ai ke kam ke jong blei ngi baro ke fi ai kalet bet ke Jaka ke bedai, but ngin sa ai ke report adien jong ke jinglut ke jingmi, but baro ke ba fi ai kan let ke Jaka ke jing dia ke ba tikna bah ke ba piang. Te shushu ngakwa bangan shupin gen mau fi gani go porba kat bala hi aba piwan ngakwa babin yeweri ki way ile ban pin kilang yi bobon bat nganget pin yai duai ye gani jinseng malagasngi hallelujah hallelujah to nganget kala biang tu ke jing pentip te mentan dala wai nang ni ngindan ka tu ni ki committee dengan kerpat itu ki badai bandan aga pastoral ru ka tu ni le fidan kan baha nang taki beru ki committee ngin sobaba ni Shillong na mangindan ke jing ekran lesi khatdo agni ke jiseng shwa bangin poi shatai te agni ke por ngan yalam ni ke prayer request ngan sapeniang lang ifi bat nganget kandan ke jing pensle ke jong play abangi tuai ke bapang menta ke janmet ngin tuai yai sharai renta tiang I mensau ke keti ke jong I dan sibil hospital ngin tuai ru na ke bentai kong Manolia ne kumno ne Kharshandi mentala shibnai dan ICU I long critical ki doktor ki ong ban shnai gerendang tama kalong risky ngin duai na ga Bynta iba ban penhun lang hujan I dan ICU imtip brio ngin duai ru na ga Bynta I
innocence emli idan jing shita magi khosio but Jingduwai ba idan ke jingiamare ro nam ta kam nang ta Jingduwai nam ta Kristi el nong besap ngin ai ke jing sngongo ia ke jing penkia utrai ini ko baningin aingo ngin sa aingo lang sibet ngin penduai lang na ke Bynta I Karel Dhar I dan ke jing so Jingduwai ro na ke Bynta ili ayom Diengdoh I dan ha hospital I dan ke jingpang Jingduwai bo Blei un penkia I Jesperson surong I dan ke jing ship ba in dan ke jing ship ting yo try but like na ke jing million besneo tangin Jowai gini baro la da kalong bela tangin yang lang ni ke por but ngin Jowai ru ngakwa ifi ke bedana yeng sam agani ke por kat bangidang Jowai fidana hospital fidana ke jing tia pang ngakwa gini Jowai gini prayer request ngin Jowai ru ifi gini ke por tangin kene lang gikti ke jingi shagini ke brio but shagini ke prayer request tangin Jowai lang ko pa gini ke por play yang nang ni daga jingat aga keteng gedong Jisu bana Nazareth ngada nget ken try a play bagani ke Jingduwai ke donbor hallelujah nama ma ongko pa ya ke Jingduwai jong ke jing yakut lang try la datang arngut nangingi yakut lang ke kynduh kalong ke ek eru ke bangi pan khmat jome a play jong haga keteng gedong Jisu ni kren ko pa ke jingkia agini ke prayer request ni kren ke jing pang baro kene ban kinria be ini ke jingpang na ke met junkie try Jisu agini ke pouring ada bukti ba baro gide ban kia play nga kren ru ku try gitu ke bapang play ki ba dan menta ke Sngi ko pa haga Jaka joga jingduh jinggerman ki ba dan menta ke Sngi haga Jaka joga jingkutlat a play jonga ngada nget ye ke kamba nget ye ke jingpen kia try gitu ke bedana hospital kin kia gitu ke bedana yang ke bamdan lat kupa ke ketiga jame kan kner melege kamba ye kia Blei try gino ke jing te mrau jong ke jing len besneuro kan light no na ke jing im junkie kina yo mat ye ke kamba kina yo mat ye ke jing pen kia but a playing in a net kupa kina yo ye ke ek be crow but men the pen kala ye ke jing im junkie bagin yo shem ye ke jing penem trying inget me yo sngawi ni ke Jingduwai ngada Jowai ke pangru a play ni ke por ya baro ibe yo sngawi ni ke ktien ke jame try ai ni ke ktien kan pen bet kan ni ke ktien kan hikai try me na kyrkhu yu shakri jame ba Shemphang try me nang pen sle ibe nang long ke jingkyrkhu ke bobon shimti ke yeng ke sama Blei kyrkhu ki try begin nang la ban yang nam ta ke gospel trying a Jowai baro kiba wan menagisngi kiba Shillong hangne shabar shataris shati shapo try a baby Jong ada nget kupa kanan ke Jingduh ke jame but Jowai ke bangin mi not nang ne a Blei ada Jowai ke pang ba ke Jingduh ke jong Blei kupa na bam jikut ke jing ai ke balang mau Jesus Christ but ke jing pen slek ke jing hikai ke jing alam ke jong men sim khoi kini baro lai hawai ke no ringkat bat pi lambat baro ki riu khot ke shakri u try hakeleng ke pertai na do menta bat shiki ba bam jukudru amen but amen tengini online sen yaro try yaro yo try yaro yo try yaro yo try ta ke jing sangala wai ke kwa fini ku blek ti wei